Hello paralok nga pidiyang sangyubha biyang iya fi barosya kane ka channel jong nga ukhlain 93. Iya kito kibaju iya peit iya ki video jong nga bard nga kirpat roh iya kito kibadang thimmay dakin mau ban subscribe bard like ruh kumjuh lim kumta teda ubom ngan ay te piniyaway artat te pin shahno kishkor ngan yatu kanano. Let go of everything. Teshi sien ladon uwe u briu, uba deh bad uba shu buaid bet baro ar fiu. So kinta bad u bemjuh doning don, sem uba shu shang malki. Bet bad la jia ha kawai ka sangi katba udang di. Hakata ka khlaw ka ba kham kinjab ha bad katba udang di kata udang sanggew bang. Badula yo thiyah ro hakata ka khlaw badu klempoy perkaton daula kindit shiteng met baplion daula panggad bapli haka jingkem tieng ulah kum kinriah no shakaway ka jakate katba udang mareh ulah kum limbuk iya kata ka dieng balah pyud bad uta ubuaid bapli haka jing tieng ulah muddur baid ba uday uksuit ulah kum iapler sindon hangta. Yeah.